Ïalam bakla ka sorkar kein ïa ki khun jong ngi. Ngin shakri ïa U Blei uba im. Te kan ïalam ïa ki khun ki kti jong ngi shano kein. Hadien ba ka la mih ka jingïakawang kti kaba jur bha, khamtam ha ki rynsan social media, ba ki kynhun bapher bapher ki pyrshah ïa ka tarik ba ka sorkar ka thmu ban pynkut ïa ka tamasa ha ka sngi U Blei. Barabor la ju tip ïa ka jylla Meghalaya kum kata ka jylla Khristan, haba ki Khristan ki kheiñ kyntang ïa ka sngi U Blei kaba dei ka sngi kaba khuid ban shakri ïa ka kam ka jong u Nongbuh Nongthaw. Halor kane ka phang jong ka jingïakawang kti ïa katei ka jingpyrshah ïa ka jingpynkut ïa ka tamasa Cherry Blossom, khnang ban tip shai na ka liang u nonglum khubor, u la ïoh ban hiar mynta ka sngi ka 24 tarik Risaw 2023 ha Ïew Bhoi Rymbong. La ki trai shnong ne ki nongshong shnong kane ka thaiñ ki sngew kumno lada ka sorkar ka pynlong ka tamasa ha ka sngi U Blei. Haba ïoh ban ïakren ïa ka sur jong u paidbah ka Bhoi Rymbong, kiba bun ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Lumdaitkhla Bhoi Rymbong ki la pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw ba kum ki Khristan kim sngew ïahap ba ka jylla kan pynlong ïa ka tamasa pyrthei ha ka sngi U Blei. Shuh shuh ki la pynpaw ka jingsngewsih bad pyrshah halor ka jingpynkut ïa ka tamasa Cherry Blossom ba ka sorkar jylla lyngba ka tnat jngohkai pyrthei ka la buh ban pynkut ha ka sngi U Blei. Haba u nonglum khubor u la pyrshang ban ïakren ïa ki paidbah bad ka kamera, kiba bun kim kwah ban pynpaw ïalade ha ka dur jong ki bad ka kamera. Hynrei ki shu pynpaw ïa kaei ka mynsiem kaba kim sngewtynnat ïa kata ka rymphong pyrthei ban pynkut ha ka sngi U Blei. Ki la ong ruh ba ki paidbah nongshong shnong kim lah ban leh ei ei haba ki bor shnong ki la dep ban ïaid shakhmat halor kane ka kam. Kiba la ïoh ban ïakren bad ka kamera katto katne ki la ong ba ha ka jaka ki khun ki kti, khamtam ki samla, kin leit sha ki jingïaseng, hynrei kane ka jingleh jong ka sorkar ka ïalam bakla pat ïa kiba kin ngop ha kita ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei kaba pynjot ïa ka jingim jong ki. Kum ban kdew hangne ba ka Cherry Blossom kan sdang ha 17 tarik Naiwieng 2023 bad la pynbeit ba kan kut ha 19 tarik Naiwieng mynta hi u snem, kaba dei ka sngi U Blei, ha madan Kurkalang kaba ha Bhoi Rymbong, Ri Bhoi District. Ngim sngew ïahap ban leh tamasa ha ka sngi Sunday, ngim don shu don mon. Ngi kwah hi ba ngin shakri ïa U Blei uba im bad uba shisha. Namar kine ki tamasa baroh khoit ki dei tang ki rong jong ka pyrthei. Ngi kwah hi ba ngin ïoh ban shakri laitluid beit ïa uta uba buh uba thaw ïa ngi. Ngi ïohi pat ki jong ngi pat te namar kine ki khun ki kti ki jong ngi kiba dang rit, kiba dang shah ban ïalam. Te naduh mynta ba ngin pdiang kum ïa kata, te long ngim shu don hok ban leh ïa kata, ngin ïalam ban ma ngi ïa ki khun sha kata kaba sniew, te kam ngim shu ïahap. Ngi shu kwah hi ban ïalam ki khun katba lah ruh ba ngi kwah ban ïalam ïa ki sha ka jingbha ban mane ïa uta U Blei uba im bad uba shisha. Katba lah ngi kwah hi ban shakri ïa uta U Blei uba im bad uba shisha. Ngim shu kwah ban leh ïa kita ki tamasa ki rong jong ka pyrthei. Kumno da la sngew long hi ra ka ïa ka sngi ba ngi dei ban mane ïa U Trai. Te la ïa pynleh te ka ïa kate ka tamasa. Em hok re te long. Em hok re. Jaka ba ngi ïoh ban ïa mane ïa U Trai ngi la hap ïa leh tamasa. Kata ka kam jingsngewbha pyrthei mo. Don, ki khun jong nga 12 ngut. Jingjot ïa ki lawei ki khun, ïa ki khun jong ngi kan wan ka jingjot. Ym dei ba ka ïalam ïa ka jingbha, ka la ïalam bakla. Ïalam bakla ka sorkar kein ïa ki khun jong ngi. La ïalam bakla ïa ka jingsniew, jingthala jong ka pyrthei. Kim ïalam ïa na ka jingbha. Jaka ban ïoh ïa mane ïa ka sngi U Trai, ïa U Trai mo, u nongthaw, u nongbuh ïa ngi, u nongpynlong briew, pynman briew ïa ngi. Ngi la shu ïa tamasa ïa ka kam pyrthei. Ïa U Blei ngi la ïeh shadien. Tamasa pyrthei. Ngi kwah ban shakri hok ïa uta u nongthaw nongbuh. Mynta jrong. Namar ngi la ïa long Khristan te mo ngim dei shuh ki Jentil, ngim dei shuh ki bym pat don ïa ka balang. Ngi la don ïa la ka balang, ngi la shakri la ka balang. Da ngi don ha kano kano ka bynta ïa ka balang ruh ngi la hap shakri hok ong ïa U Blei. Ka jingsngew jong nga te ngam sngew ïahap hi namar nga ïa la jong nga long Khristan. Te ha ka sngi te ngin leh kumno kein, ngin leit jingïaseng ne ngin leit shata ki khun samla. Ani ba eh, kita ba eh ni. Haba la long Khristan. Khamtam ma ngi ba la tymmen. Te kan ïalam ïa ki khun ki kti jong ngi shano kein. Te ba eh. Tang ban leh kumno. Ym lah leh ei ei shuh.